Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ubaan lang dia basa akasnang madarating Shillong haka laitrik unailar arjapsan ula ujor sekipulet ka madarating police station ban pentep alor ka jingja ka skuti re ZR rong cyber green ka bodang sudep thiet thamai bat ka bom padon ya number plate ka ba ula penyang hajan ka yeng sa jong u hamadarating lum jingsuk dabor ha ka ujor ubaan lang ula pentep ba ula penyang ya kini ka skuti hajan yeng ha ka atrik unailar arjapsan ha ka por komba khandai wijemen miet bat onda ula le jingo ha sengi ka bobot kata haka laitrik unailar ajak pesan haka por chpo buje mestap ula syam baka skuti jong u kam don show haka jaka ka ba ula penyeng nakaliang jong try jong ni skuti ula kerpat ik pulet bakin pelong ke jing toket ka ba penya kenang baniok biang ya kamar ka belaja. Hey up ruko shwaba finshet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapin don kam up shwa namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamariang rukum jo da ka bashet da ka ne ka umpiang kan tau bonjat ki jingpang Henry pimday pat bante shanala ne bantang pendono Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya ka ne ka umpiang sya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamariang rukan kta syo